Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro gini gilong ki khubor bamda kasni. Men hakishpo turik unaitung ka sorkar MDA hakajingelam ukonrat ki sangma kalai jing benjur banweng no sendon ye ke interview na kajing penrungkam habaro ki kerdan group D. Nagaliang uba Thomas pasa working president ka khun new trap awakening movement ulai ka jingkan tho halor ka tika kambu sngoy ha ba ka sarkar MDE kala weng no ya ka personal interview ha ka group D. Ndai ka dei banong ye ki weiru ki kan hun kadan kum ka group B but group C. Uba Thomas uong kumbalapan kala ka sarkar India kala shim ye karai ka bakrau ban pendu no lut ya ka jing penlong interview ne ka jing kran shimet ha ka jing le kai kam sarkar ki kadan group C Group D but ki Group B ki ba omde ki ba gazet. Kasing khnam ka ba judawa man kapor but bu jing tho ha ka sarkar jilla namar kala yo I ka jing pin kala kelas dang da ka jing kerpat umentri rang ba du Narendra Modi. Bala menjur da ka Committee of Secretaries labatha ba on pendepura ya kani ka jing pin kala shwa ka lifeway trek uno pra arajar khatsan. Uba Thomas Wong na kaliang jung kasing khnam ka kwa ban ong. Kalong kababha jong kani karai kalong banweng ye kajingedan benta jong kajingkwa ashimet bat jingshong nongrim ha kabriu ha kapor ba penrungkam kajingjit iki nong trei ha ki kerdan kanong shisien pat tang daki examen lani daki jingile kai da krukam batikna ban benrap ki board sarkar ki ong ba ka interview ha ki kerdan ka shubu la tang na gabenta kajing bam shai bat ru kala ban pelong kalat pinbin kani ka jing pendam on sepen ki jing kermen ya ki pat ba bat pelong ru ya ka jing la kai kam sarkar ka ba khoj ka berhenti bat ka balat na ka jing sngoben ka Ministry of Personal Public Grievances and Pensions kala batha ya baro ki jila bat ki Union Territory ban pentri kam ya kani karai kitnat sarkar ba pher ki lasdang ban penkalai ki kendon penrungkam jongki kani galong kabenta jong kajing persang ka sarkar pdeng ban wanra ka jing sngo shongklan jing trai hok bar ka jing bishar ba pen ha ka sinshar pai ba kan kentiuru ya kalat aikam shaki samla ki badan sam khamtam e ki bana ki benta rit pat bat ki badu ini ki sistem siteng will ada nila approach ke government lembag siti nila pencai ba ya kan orang majongi ke dawa ka jongi ban penduk no ya personal interview na group B C bat D habang itap ay kam sarkar but nado kasi naman kong kaya mangi keren mangi sa sarkar kaya inline but ka guidelines juga DOPT Directorate of Personnel and Training di ka sarkar India dulu acak handri wala punggoy kani at politely state dari India but partly Union Territories apor India kaya ada pendoy person interview tahalor kawai ka nongren kata kata ban minuan rakno kata kata kod jisuba hakatungkam hakikam sarkar kilo hero her komentar sini hot ni ai kublai sarkar bakal awai lani ka shim ara bet pondok no 1% interview ha group D hari let's say kane kampat penhun sispa anak sispa yami maka cikwa ka songi belong bangin weng no nadu ka group B group C dan group D teng berkada oi lada sarkar kasim ya karai ban wen nang grup C ba diru oi to ita abiang hereng itip bi bakan nepotism lani ka jung khap du thu kam sarkar da ka bagi thu minister da ka bagi thu ki lo hai da ka bahap ai da ka bisa kam dei tang ha grup D kadan ha grup C ban grup B de kani kam pandai ka ba ngala ban du lo pura ya katakan jituh kaptu girang sarkar ke ek bale utar sni ya kublai but Henry ni kan dak basai wa kan ni kade kajipun khoi ya karukom thung kam tu tang naga rukti kajing nang ni sakman karukom kan thung kam tu nani ban wanra kita kan presem haga group B bat group C kadang continue hadu utar takum no ka liang majongi gira ya penduk mana janmit kirki katu kan yang kira dalam bagi acim garai ba nak kalian ngajong ingin yai ban ya ka sarkar jala ngajong ba kadai ban consider ban le ya kaju ka pattern hak group B ban group C but ngin beteng lu ban nak tho ba sa DOPT government ministry of joka recruitment joka sarkar India ba syakiu ngin tho kin pressure di sarkar jala bahkan le ya kaju rukam dan permi ki jo jing berah bari B pada grup C